Wat lada ngahap ban sumar da karamru ngam kan randin. Tang ba ikun ba i jonga inyo ya ka jingkot jingkia papura. Ong ka kami jong ini hebret. Menta da ka laktam kala pelut na menta ka jing sumar ya ini hebret. Namar kum ka kami kam la ban syupet kum tu ya la ikun ba i. Ibal angat ha ka jing ingding ke jur bah. Ini i hebret haduk menta idang don ya ka jing shitom ke bejur. Ban pong jan ru kamlong namar ka dambit bat ka snido na ka daw ka jing pedung bat ka jing miksut. Ka bakam janjar shushu ka day ha ka por ba itia. Namar ka tang shudai ka nep ha ka snido jong i. Ka penmong ya ka snido jong i. Haduk ba in ya milenyar. Lani lada ka nep ka ban slem ya i. Kala ban dambit bat ka ksut ka bami na ka snido jong i. Bat ban weng ya ka nep ka long ka ba e bah. Namar hab ban ay da ka ban penjem ya ka snido ka badambit ha ka nep. Parlok soba ya rablim ya ini hebrit. Ibadun hapdeng ka jing shitom ka bajur. Ka jing isin ay jong pi kan ay minsim ya ka ni kalong ying. Kublay shibun kublay pi barok.